Kikubor ka B.Sc TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Umentri rang ba ka Jylla konot kongkal sangma haka nyau trik unailar hazar apulai la IT da ka jingtho show Union Minister ubadai pe yakatana Agriculture and Farmers Welfare ka Sorkar India Narendra Singh Tomar ubalong ru President ka ICAR Society ba unya kren bat kibor ki badai pe Yaka University ban pendrong kelas Shipor naga benta ki Samla Pule jong ka Jylla Meghalaya ki barang Pule haka Bachelor of Science Agriculture fourth year ha CAU Imphal Manipur Haka jeng kendu yaw Narendra Singh Tomar ha New Delhi ukon rat sang mau la kerpat ban pendrong kelas ya kini ki Samla Pule kenang makin debla ban pendam ya ka Rural Agriculture Work Experience Program ha Meghalaya hapo ka Central Agriculture University ka badan ha kedam kulai ka badai kesnat Pule jong ka CAU ha Imphal Haka juga por la kerpat yaw Union Minister ban pendrong kelas ya kini ki Samla Pule na Meghalaya ki ba Pule ya ka CAU Imphal sya ka CAU College ka badan ha kedam kulai tat hadu baka syangsuk syangsan kanawan phabyang ha ka Jylla Manipur